ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi hakher dob ying jongpi Ka jingker yaki road jong ka madan golfling kalong ka ka babhatam khnang baki pai ba nong wan Shanghai hagani ka madan kinam yo lat shu ban le madai mata bad bread pathari ki jabo jaban hagani ka madan ka balong ka wei ni ki madan tiet golf ka bapawnam hapo kani ka jilla Meghalaya ka jingker sainar ya kani ka madan ka long ruban khanglat yaki rew shem kabu ki baju pensneu ya kani ka madan da ka babret yaki bilor kiat yaki plastik jingbam ka bawan ra aru ya ka jing penjabo ya kani ka madan haga jing ya keren bat ka Batisi TV urang ba snong jong ka snong penthor kra golfling uba Michael Heck ulaong andala dep ban ker sainar ya kani ka madan ka shlong golf kan salum pisano nakibreo ki ba mut wan kai ha kani ka madan khnang ban yo pendon kam ha ka ba penbha ya kani ka madan da ka jing ya trailang bat ka dor bar snong Susu ulia thoro baka dor bar snong ka juyai pet ngor ye ki kam sneo ki baju jia ki jaka badum namar ka jing don jong ki breu ki baju melen bandi drop di kian ya sho ya dan bad le ye ki kam bean ki ba pen isat met hado kata-kata ya ka long renyeng haga jo ka por ula pentip ru ba an sabu no ye ki street light hasilin ter jong ka ni ka surok khnang da ka ba penlut pisa hado silak tengka khnang ban pensngan ya ka let kawan jong ki nong ya lenti Kedu Shillong Golf Club, you get kejar, bam shuyo, ban drung shu ibreu ki public, sebab ke kurs, kan kalong ke badai, kebetulan kam ha. Bablai ngi man ke por em ki public ki wan ki shong ki berat kelumar ke jabo jabanya po ka golf. Te isinai tentang ini Shillong Golf Club ki maintenance ki hable begini, ki belum ki tiar gitar ki berat. Ki public ki shuan pejabo, kadon segini nong ile football ki penjot ki madan. Te kami hap kan ni bro. Ya kadang mereka tur kita diskusi don ba hektor director masuman bui umut care kene kita diskusi ban ngaru orang nasional bagi yang kwa be men shim de tiket kene ta ngah kai ka bah brin teng lara shim de pisa i public shim de pisa bikin kin ka pay entry fees hapo ka tu ka kurs nei at least kan yarap ka Shillong Golf Club kan yo itu bisa bakan lege maintenance ko wi ko long ba kamri nung bari ka ba he ba maintenance manta kum nakaliang juga dorbaro ka yarap man ai kali ki masduri ka golf course bakin pen khat itu nyut eru da mangar ko long member so long ru vice president joka MGPS da mangar ngai ha be ka jingle du Shillong Golf Club manong ban krong de pisa ban ye ka ban man shim entry fees ba kin rung hap kin intar po ka golf course pi long ne kan teng bai ladu munshwang i pe ka jot na ka por ka madan to ka jingle dusman pen pa yu bilor pen pa ki ke boro kumta kan ngai mena ka turu lamba to YouTube i bai kran di emilia jongi ba hek ma yong ba ngami so ya ha ye ne ka jung krong pisa ban shim ban krong de pisa at least jwa ba pin krong de pisa pen mi shakala lenti pa ba ban ai no shkoi ban buk pin japa tapi kami kita ada kan pi kamri ka kamram de Shillong Golf Club kaniga madan kadai ka jakai le kai golf kamri ka kadai ka private property jong Shillong Golf Club kamri ba ginu bikin shuan kin pelong park ni kin pelong jakai le kai ni pelong kano ngumso wi hap kan bali kan ai kata ka Shillong Golf Club kata ka jaka insya ki jaka ka ik bodon teng ko mangi ngi don kam ngi snatch ka golf range la jong mi le kai pibun ki jaka ngi beli le kai leng sebar jiyo ban rung po golf course at least isutu kan ka course ngi kalau play at least ka Shillong Golf Club at least kadang pedian kadang accept la jong batong shim dik tiket at least kinwan kai gibri kinwan Shanghai habawan ba Shanghai ini kam don ke jisni wor norma tim ta finle 10 rupees ne 50 rupees or 5 rupees ne kat pa pi aro at least ka club ka yo ka jingara but ko we don ka snor kan sting dia
pi kani ka jungan penjabo ini gibriu apa golf course dan pa face problem ka Shillong Golf Club bar ka dorba Shillong Golf Link mulai mangi shi tre dan kat be ba Shillong Golf Club jadi ta kada hangat ka shim ka ige ba kale Shillong Golf Club an keri ni boro ngai so ya happen em ye kani boro ngi padi ekren banta ba blay men ka tu last time ngi shong ba director jung ba hector ye ekren tingi yo makiri bli yo ngi ba adang ige ba ki yo nang te ro at least something ye ka Shillong ro kinyarap ba ka Shillong kan long lang ke kanong pej na kanong yarap ken man pej lang boleh mentah manong pi pin umle tong Shillong Golf Club long ka man at least ka Shillong kan dan talang ka pej lang kan hanga tang sungai hap ken ba boleh teng kat kani ke jing internet ya kani ka golf course kani ke jing internet kan badan ki kimi ki pa ki wan banyalam temen ta fin ong pi bam sha ban krong kale kani ka park ki sha kani ka lake ni ki sha ki krong bisa te ke yu ba ki lara ki kwa ban krong ka bisa ba ki don kam ko do da ka tu ka bisa ki maintenance kam don ka jing ye no no ro te la ta ka da mo ngai pi ba na ka liang ka Shillong hi te na ka liang do ngai barka do ba Shillong Golf Link hi ngi tre lang kal lang bang Shillong Golf Club kai ko don kam ki benne kinle ka wai do request you Shillong Golf Club ki don ki bri ki balik morning walk mari bro long ba ngi kren ba ki kinle ki kinja pass system da ka pass mutu ka long kinle ka kin seu shibna ko bale ka lek ni ka lek ni elis long ta kan mata dong fi upai bang surung ben punjat lut ki jung jung em bro atalong kam ya hapen fi ya kan street light ni nei mentai ngala depan moratiar nak liang jonga yang sponsor ar foto lagi light bangan aila do nang ne ha do anti pot tipon mo nak liang jonga kan ni berengkat lang bagi ekstrem membar juga Shillong ngila sai ngila sedang ni light bagi le nang ni ha do anti pot tipon bar aku juga poru songu ga Shillong Golf Club kalau ai permission yang ni bagi si ini ki post hang tibi le jali mingi ngi si ki post ngin pendai ki light ngan prisai ni baro nang dia trai tangdin studio pla igla sai ni Golf Link in pisai mod hadu baka kot ka boundary jongi kan mod gemdei shadi shomoro hadu te jan tiga tipun restaurant in pandai li light nang ba ro hadu te kani ga light bengil le manta kan nga ai na kaliang jonga sponsor na kaliang jonga silak tengka bang le ni light nang ni hadu na nang ni na club hadu pot tipun restaurant ni street light rupi ga nyarap kan dia ni jing ya shong surok ke jing yang ni kali habadum mai bai bro kini nong di drugs ge bro long bakan jada bun kan ki bro kan telata ngi nak liang jonga hi ngale khnang ba ni kwa ngin ai ki jing shai do dan ki jing shai ki jet ki briu ki kham salia mang le kan no ka kam musliu kan